ha bát ki ching huslai ching ting ba te yanga ngas ngoling akam en sim ngas ngo bisa try to one menta one bunch ngo yanga na bangte patang mami try ya do no changa pala ban bin pai na jing kus lai sha jing tian na jing ngo si sha jing men ki jing bang mi bin kya la ha u priu ka long bong la ya kam en sim ba bang no jing is nei trong mi mem bin to chi sha ngan om shem kum ma mi ngan yai dem try but yai mani op shirin jan ka di try map yanga ki jing so bhaga pur thai ki te yanga un sin ha jing ya dan ti nga yai ba la ka ben jot ka ben tha mi jing en jong nga hin ring a te mi la ban pen ka la wat la do no trong nga ka la sak ma na jing ku sai sha jing tian na jing so si sha jing nen ki jing bang mi pen kya na ha u priu ka long bong la ya kam en sim ma pang nuot jing is nei trong mi mem pen to shi sha ngan om shem kum ma mi ngan yai dem try but yai mani Chim mẹ pha cho mi cũng đang nhan nhây đem bạt ngô ya mi long but cry long but cry na jing khu sai sha jing tian na jing small si sha jing men jing pan mi pen kya la ha u priu ka long bang la ya kam en sim ma bang noi jing is nei trong mi mem pen to chi sha nan om shem kum ma mi and yai dem try but yai